Aga jingle kai I League hapreng ka Inter ka shi Persia ka Srini didikan. Haba pai shing ka jingle kai ka Inter ka shi ka lakhor ka nam job. Hadin bagalala bat pelem ka Srini didikan dan laila ka wei. Aga jingle kai Indian Super League hapreng ka FC Goa Persia ka mohon bagan. Aga ka jingle kai ka FC Goa ka lakhor ka nam job. Hadin bagalala bat pelem ka mohon bagan da ar la ka wei. Badiang ini ki ar gol jong ka FC Goa le ban Thep Lengbau Fernandes ha ka minit ka bakhat ar bar ha ka minit ka ban reu pheu pra. Aga jingle kai La Liga hapreng ka Girona Persia ka Valladolid. Aga ka jingle kai ka Girona ka lakhor ka nam job. Hadin bagalala bat pelem ka Valladolid da laila not. Aga jingle kai Serie A hapreng ka Verona Persia ka AC Milan. Haba pai shing ka jingle kai ka AC Milan ka lakhor ka nam job. Hadin bagalala bat pelem ka Verona da shigol lanat. Badia ka shigol jong ka AC Milan la yoban Thep ha ka minit ka basan penreu Lengbau Legenders. Aga jingle kai Bundesliga hapreng ka Bayern Munich Persia ka RB Leipzig. Haba pai shing ka jingle kai ka Bayern Munich ka lakhor ka nam job. Hadin bagalala bat pelem sok ya ka RB Leipzig da san la ka wei. Badia ki san gol jong ka Bayern Munich le yoban Thep nengkong Lengbau Musiala Tang ha ki ar peu pra sekon ya ka gol ka ba ar le yoban Thep Lengbau Laimir ha ka minit ka ba ar peu san ya ka gol ka ba lai le yoban Thep Lengbau Kimmich ha ka minit ka ba lai peu san ya ka gol ka ba sau le yoban Thep ha ka minit ka ba nyau peu san. Badia ka gol ka basan le yoban Thep Lengbau Davis ha ka minit ka ba nyau peu pra. Aga jingle kai Santos Trophy hapreng ka Meghalaya Persia ka Delhi haga nge jingle kai haga kela step baro artli kenhun kia khai klemla bat pen khi jar badai haga kela min ka Meghalaya ka le yoban Thep ka gol ka baningkong haga minit ka ba sau kandai Lengbau donlat dingdo batang hadin lai minit udon lat ulio biang ban Thep ya ka gol ka ba ar naga menta ka Meghalaya kata ha ka minit ka basan phewei bad hadu bukut ka jingle kai ka Meghalaya kalala ban pelem ka Delhi da arnot baling bang jing job ka Meghalaya ka dang don jingkermen bani orung sya ka quarter final. You can get his side away. Kamginse does keep it in play, but that gives a lot of time for Don Borlang to keep it short from distance, parried into the path of the striker, and Don Lad makes it 1-0 for Meghalaya. He was threatening to do exactly that way, but into the center. There goes the through pass towards Don Lad. He rounds the goalkeeper. It must be 2, and it is 2. Appeals from Delhi for a foul, but they won't matter as Meghalaya double their advantage. It is Don.